Kawai ke kynthei ke la Shah le beijot hymmen jong ulok tang hadien laisngi ladep iathoh kani ke jingje kala je benai banikong jong menta usnem henrei kala pau perthei menta te yang inaskap ya kani ka kubor hadu bandakut ipulit jongka be Rusia kila register mukotuma persya yote hymmen jong ulok jongka bat ki arngut ki wepat ki bahayeng hasem ki jong hakas ngi balai kacik persyang kadang ya cakmat bantoket yaki layathu ki pulit katkum ki kubor layathu bakane ka kynthei ka badang arpos nem karta kapal iathoh songkurim bat wei usomla benai banikong jong uni usnem kacing ujor jongka kane ka kynthei kala keno ba hymmen rangba jong ulok jongka ulale beijot yaka kapor bakadon marwei hayeng hadien laisngi baki ladep iathoh kane ka kynthei kala pentip ulok jongka bat ya ka commitment jongka habede bakani ka jingjia henrei kini baro arngut kila kentaj bangej pat kila berngem yaka bakadei basabjar halor kane ka jingjia kala je hapok kanong ba jongka jala Madhya Pradesh sang kata une hymmen jong ulok jongka uju persang baik ban le beijot yaka ban takti yaka manla kapor hakine ki benai baladep hakabakadu kane ka kynthei kala rai ban pet kerat na jing jong ulok jongka bat kala leit ban ujor satanat sabar Rusia police station mat nakaliang ki pulit ru kila siem yakane kacing ujor ka jongka tumta ki pulit kila kemno yakine baro langut bat ban thoke thalor kane kacing jia baro tangkini ki kubor balkot kublesibun ngien sekedupat haki wipat ki video ki bakum kini